An crunch pang ka jaj ben riu bapa. Now Isaya ka linong baningkong bagad khot ka besar ka ongkum ni. A try ka jaj ben riu bapa. Upai lang balakit kia da ka pom hok. Sebai ginong le sniu ki kun ki ben sniu. Kila ino you try kila iben you tau ba ku jo ki Israel. Kala ikhlat no shadid. Nakabalay ban short shushu ia pi bapi nang kham ia le persya. Ka khli kala pang baro bagada anud ka snol waj baro. Nabaka slakijat wat hadu ka khli omdan ka di sajaka. Tang ka jingmong bat ka jinjiam snam baga thamai babi ksui ki bompat thai bat om shom le span bat om shom le penjem ki da ka ompnia. Isaya muncul pajo belai Ukraine syaka jaj ben riu ka bapa. Na bagata ka jaj ben riu bapa ka de ka ta ka balai klat lok bat u tribal belai Jehovah. Ka jaj ben riu ka bapa bat ka bom hok. Ka ba kentai no ye ke anjo belai bat ye ke jishisha ka ba kidai ban ngejaka. Kai kita ka jaj ben riu ka bapa. Balai bang hadukan kata lakot ya kaga jaj ben riu bapa. Kaji itu haga dekot ke besan ter kalong. Baka tagi jaj ben riu bapa kalong kum ke met. Bat haga te ke met ke kli ki kti ki kijat ke dekot met. Bat kidan. Hendrai hami ke jinyo i jo prophet jo blai kalong. Bat nadu kli kalapang hadu kekti kederben ke kepo kejat baro kalau dak kesut bad hadus lagi jat ke kesut baro syurnia ke ini ke kli ke kren yang ke jim sensyar ya ki nong sensyar ke sim ki menteri ki Corbury haji ni ke skiing yo snow ya ke term la ni ke tin ke bom o president prime minister governor chief minister ki minister nanta ki Chief Executive Member Jong District Council Nangta ki nong sensasional Nangta ki kemi ki kpa ki yigesan kita ki belong ki kli nandu de ki kli kila lepo man hadu ka met berokoi bakran yo pai pa pai lang la lepo man la lepo kala ksut hadu selak kejat kemudian hadu upai lang paikar baro kila lepo bagatah gede kejat penriu ke bapa kei getah kejat penriu bapa kala ayu gede kejat penriu ke bapa wong biang hani wong kortit itu ki bekot babahai ke besniu kejat penriu bapa yang babahai ki ong ke besniu ban ke besniu ya ke babahai kibabu kabadum ya kabashai bat kabashai ya kabadum kibabu kabaktang ya kabatiang bat kabatiang ya kabaktang kortin ya kita kibastan halaga jong gaji nyau bat kibasian halaga jong gaji kemi kortin kita kibadiwan syakiwan bat kibaklan bat ben kiat kiba penkesan ya ubaman na kajing bamsap bat kiba keni no i gohok jong bohok na u kini gede ke jaj ben riu ke baman ke bapa bagi im ha ke bakum ni ke jaj ben riu ke bagi im menta nado ke bor sensyar kajing rai ke bapa kla kami ya ke bapa ong bersniu ya ke bersniu ong bapa hiu snow ni ke ski haba mi kene ke gaming apps mi se ke casino mi se ki ni ki jing kalai but kita ki kam auria ke jing sniu kadang permi ke bersniu but ki rusta dan ki nong sensyar ki ong na kani la bat lum si bun ki khajna bagalong kalat ban wandra ye ke yo ko kot ka ba kraw ha ka state ba ke jela
Henry klem yo ipat bakawan rapat ia kejing jot bat kejing yap bat kepok bat kejing peman kejing tu kejing tim bat kejing lomba peman hagari bat kejai benriu ya ka bersniu ngi ong babha om tang kata yo i kejing peman jong kejing bamsap ubriu bamsap open bakla ya kejing bishar But the market of town brave of Bamsap, umbit but shong had a cat bishar, umbit but long unong tawan, umbit but long unong bishar. Nama open klumar lut yakijing bishar baro na marketing Bamsap. Ubreu of Bamsap, open kala kong pong yakaan, kakanut. Ba ubreu of Bamsap, usya siliang kamat. Habang Bamsap, kabamot ang tangi kapisa Henry wat iki tu kinong trade bang trade hok kapor balabu iki kapor wat iki kapisa tengka kabang yo ipalut put nangta kay kabajia wat iki kabadai jo ki way ni palut no lani kabadai ban peniyat ya galanti badai ngimsyom na peniyat ya galanti kabadai kibakum kini ki beta ki bang yo i kadai kajing Bamsap. Hingga no ba kajing Bamsap kadai tangi ya ki politicians. Henry wat ubriu si metro Bamsap namar ulale palat hakabam day banle. Kini kilong kajing baman kiba ki briu kilale ba ki ken bagata kabakile kalong kababha wala kadai bersniu do. Ni emak bakum gani kipor jo kicile bat kicige ka khumora kani ka khleman kalong ba ai ba ka chai ben riu kan kala ka baban kan phai so trai na du ke dong sanchar hadu ki basa sanchar na du ki ta ki nong yalam hadu ki nong but na du ka por ba khlie hadu ka por ka ba hatu bien kini kilong ki benta ki bang yo i yakata ka chimpoman jogari Kamtama bagala kantaj yaw Jisu balong unang penim. Ikan mau ke porjo Daniel. Kumno bos im Nebukadnezar. Ula penlong ya kari ke way baga raja u ban ben bori ki briu ban money. Ban bori yo briu ya ka ban money ki play town. Balada omle ban pensitam. Kari dia jogi kala poi how to put. Baon penlong tak away ke niam habo India day de kapor ban pensitom ye kita ki bom day hakataga niam ka baki kwa ban penlong pensitom ye ki Kristan namar ba kim shom na subscribe ye kata ka jingkwa jom kata ka jingai ka ban penlong ye ka India tang ka way ka niam on tang kata yo ye ki jingsen shar ba don bor hakaban wandra ye kejing membership kejing camp kejing pensitom nam ta om nei tang kata bat komno ye kaban klun jumor bat ban tin ye kabor ban penkalai kejing senchar ban penkalai ki sarkar ki assembly hak legislative assembly ki state ban penkalai kejing senchar hadu ke parliament raja sabha hadu central jongari India Bakani iyo i bako wan ban ban kenyu ye ki briu de ki rukom ki ba per ban ban paidin yo briu nauble wat la kataru ki don Shadrach Meshach Abednego ki bam shepting ye gading wat kata don Daniel u bam shepting ye ki krem ki sing ban bam komta ola duai ban hakata ki duai ke jogu la penlong bagi singru kimla ban bam kading ru kamla ban cilia iki na khot iki Daniel na khot iki Shadrach Meshach Abednego ki riu mai bagi dia ngap deng ke bekum ke por na bagi jat ben riu jongi kan long ke jat ben riu ke bepaman ki la twet bagi ino iko hop bagi shisha kom ta jongi ni yang scam bagi jinge kanang bagi bitar ke jong blai kadam ha bagi ke jongi Kacing kot akan ega bor galong, duai nta kinong sensyar, duai nta gari, duai kinong sensyar ba pai kemat so try,
ka donu yo sim ka don ka kti ka jo blai but omlas dia ban light na kmat jo blai way away ha ban yen ha kmat jo blai kom ta shwa ba ko kon kan poi ka jat ben riu ka ba pomman kan kalano ka jat ben riu ka ba ha ka jat ben riu ka ba pop kan kalano ka jat ben riu ka ba ha da ka ba ngai yo jisu padiang yo jisu Christ san shara ka ha but nhau khud ya ka ba khud but nhau bam khud ya ka bam khud halot jo ka ni ka nong rem u blame ka khu na ka banta jo pi tong an duai a blame ka duai ka tenga de jisu ba Nazareth you e ka jinja lei jo ka pop but ka chat ben riu ka pop ka bala klet no ia me but ka ju sniu ka la wan nadu kli hadu slakaja kari ka la longkum ka met ka ba dak suit baro shiranian bam gan shu ka jim ha ka but ka jim ha priu ka dam kan de ka suit but ka jim mong but ka ta ka jim jot ka ba gadan Henry halor jo ka ni ka nong rim ki yen ban tuai ba wat kita ki belum ki klik ki nong sunshine ki tip yo play but kita ru ki badan try ki panam but kita ki ba sunshine ki tip yo try na kren ni ka jing pen im ye ka ri na kren ni ka jing man bahai ka ri na kren ni ka jing pen ka du jo me ye kita ki badan na ka por try ba ki yo ye ka ba bha ki nong ka ba bha ye ka ba sniu ki nong ka ba sniu ye ka ba paman ki nong ba paman ye ka ba hok ki nong ka de ba hok but kita mah ban syasat syukur haga no ka tim pensyat syukur na keren na ka kertai mo Jesu babaro ban say bo wan na kita beneng bo wan na kita ki por ki ba thawi ka an bat ya ka ta ka kanun bat ki ba nyo ya ka ta ka lenti ka ba khoi bat ka ba shisha ki nyo kumta on na petro mar ya ki da ka no ka rukam le ne da ka no ki jingle haga kerteng ke Jesu ke hok jo me kan sunshine amen